Ka District Mental Health Program jong kata dia macu nostan ha ka kharu tarik matau panai kala pelong ya ka awareness program pa posong kan si moria haro ka jing chakta jong ki briu namar ka jing khia ka jing ka jing perkhat kamjuru ka jing pangki bami namar ka jing perkhat ka babakla ia kan ka program la ai do ba ambit khar ubolong community nurse jong kata dia macu nostan emotions kala aban long ha kan sang perkhat la ni ka rukom perkhat jong briu bat kala aban long ru ha kan ka personality ru ka control ki lai banta ki emotions ka behavior nang ta ka rukom perkhat kita kita personality te ka panpa ki ni ki banta ki pa fair jong ka jing ni briu te ki da balai ba ki yo ai ki chimpang Nampak te ki da balai ba ki yo ai ki chimpang ki ba ta ya sang perkhat ni pet banta te ka da ko ban kong hi ba ki bri ki yo ai ki chimpang kumalong ki chimpang kumalong ki chimpang diabetes ki chimpang stroke nanta bukai etep mo chimpang diabetes ki chimpang sini nanta stroke kani ka jing kiu pala ka bp hado ba kini ki tisnam kila bus ani ki pat apalong malang snam ka jabe ibri yo ya ka stroke te ki pakum gitu ki chimpang ro hidai na ka da jo ka jing hiar patang ka jing hiar patang ka dai ka wei ka da ki ba pon ba ki chimpang bat na laban ong ba ha baro ki chimpang ni ka jing hiar patang ka dai ka wei ka ba plays a key role ka ba mot pa ka ba long ka ni ka factor la ni ka da ka ba ning kong aman jo ka chimpang ka ba wan ha ka met jong real teng la da ka dai ka cancer ro la da kila don kini ki long shwa ki man shwa ki badan ni ki chimpang pampong ki up jing ma ba kini ki long real te ha ka ba ya dai ba kini ki chimpang ni ba ta ka sang ka haru ka long kumju lada kidon kilong shua ki badan ni jimpang ki bakta bo khat patang ni jong ki ka penlong makin hiar patang ki penhiar patang ki khul ksir te andai ba baro ki khul ksir ki jong ki andai ba baro ki khul ksir ki jong ki pang kunai lesi kala kan mo wei na ki shawut ki kam up jing ma ba ban yo ni jimpang provided lesi lada kai yi hayi hasan ki jong ki jing dei hayi hasan kambit kambiang hang ta le ki la kham dan pa ka risk groups pan yo ini ki Jepang ki bakta ya san kan te ni sung thu ang ni ba heredity la ne ke jing hiat pateng ka de ka taw ko bat ka ba ar pa de ka ne ku mang ong mane ka relationship hi hasam ka jing te hi hasam la da kambit kambiang dan nge jing sung thu jing mot le si bun tang ka ya ma yan ya le si bun tang ka jing ya le si na ka por la da dan ki priyo la de la da dan ki khat jo long yeng ki ba bang ki ba di Kiwan, esi ki pernyam persip ya kami, di kikun. Kapan nang makin rit mensi kikun rit lah dakin expose ka bakum ka to ke environment. Maka bakum ka to ke jinjian, lah ka por se ka por. Kapan nang ni ki makin rit mensi, lah dakin rit mensi kin lose ya ka confidence. Kin nam snow scam show halade. Nanta kin dan ya inferiority complex kata ka jimbol yes ngar kat show pat wi pat parkhana. Tegi bakum kita. Nanta ka ni ka jingya show klat jo kimi paro ka dei ka wei. Kapag penlong bankin siya ta ki kunret. Depression. Kali depression kali kita ke Jepang kapag persungsi snow dia we kibril. Tingin siapa cibet kata ke Jepang. Te kabanta kaba latre. Ibril bapak bakia akasan perkan ulah kaba babat dikilat ilenti ki bapak. Lama dia kecing lama dia kecing pang ni sistem. Lama dia kino kecing mat kecing syam kecing im. Kalau abang long lesi kecing pang kecing wan kecing pang kecing sistem yang hasan kecing pang ki bom lah syukur perbukan. Kecing pang ki bom dan syuk dawai kita shin ya kaban perkia. Kata kadai kino bela ban pedian ya kata kecing pang ya kecing wan kata kecing yang kedua yang hasan kecing lah ban pedian kecing lah ban ku nata kecing lah ban ai men sim yo tu nongpang ka jingla pan yarap len tu nongpang bun pedian kata kajing ya kata ka diagnosis le ne kata kajing pang patro pan ya rekan-rekan pat kidawai kita shen kat barang ai ki nong sumar kat barang tre ki nong sumar ban sumar nanta bakin letru ya kaban introduce ya palliative care services tu ngin sabatai jibat kata jingko jingki akabar perkat perdanya kabala ban kup ya kini ki jingma jing syam jing yem nata kala ban nongru ban kup ya kini ki stress lan kini ki negative stress ma aga jing yem lesi ke jia aga jing kane ke eryong syara ki yang kisam ki brio haka to ko por ki don kam ya psychological first aid
kita kan ne ka Finland ya ka ai jing Krisyan met bat man sia dia ka taro ka de ka we ka bangila ya ka ai jing rap ki biri ha ka kum ka tu ka sa ka sian ha ka kum ka tu ka jing jia na tala da ki jia ki no ki jing jia le se ki accident ki ni kita ya ki ba ki jing jia ki mas sendat ki ba long unprepared ki ba kum kita ro la da ka jing la ka jing bingin lain ya ka ban ai men si me ki na ta khana ma ki la ya ka ban ko ki la ya ka ban priang mo au mane katakan penpa ba ikut kia akasan perkan ba ki nong ya rap hero ide ki ban ya ketiu lem ni ban promote ya katakan jikot jing kia akasan perkan haki beri ya ke jala ka jumi nyimpak ke iba kane ke jing dok ka penong ki beri bikin jo jing pang hadok mana kata akasan perkaten reng kila pan wan ra issues ni lawan ong ba le si nak tahu jing dok kim sengoy kat ayam la masalah tikadon kata jing bombiak self esteem ki doki kim sengoy kat ayam la masalah la kalau ha jing yo jing kot ka jongki la tadi kata jing dok la kim lek school kata jing nang jing start kim sengoy kat baki we baki para marjan ki para snong para thau tikata kawan ra ya kane ka impact la ni kane ka self esteem haki nan ta kane ka jing dok jing kerdu habang i kane ki jing wan jong ni klam wan ni jing khangdam ki wai ki jela ki syak ta ba ti ngok men sipun bakan ni ka jingduk kam pandai hi ka dawan ong ba ki brio kin syak ta in yo ni jing pang ka jela ka jongi ten reng ngimla pan tip pada ka lasha ka sisni yo bakan wan yo bakan kelalong ka da nama ka jing wan jong ni ka klam ka jia ka ni ka lockdown hidan hi kilom kmi iba tang na ka dawa imla pan pendak pan biang hi asam tang na ka dawa imla ban let's see kini ki ban school kini ki bai ba man nai mlah shu ya kaban penbiang ki kon ki jong ki penong i bien bakala na aksan perkan ki ha ya kaban le shim da bai na kini ki jaka sumare ki jing pang ta e pot perkan tang na ki da jong ne ka khlam ka ni ka lockdown ka jing bom yo kam yo jam ka ni ka jing bom yo e ka kamai ka ji